Haka keteng ke batiang tam ke jong u Jesus Christ. Ngai kublei ban ngapriang subhai pi baro ki perlok ki bei ki jonga syakani ki channel Kasi Gospel Media. Ka khubor ka bangakwa ban sam hagni kapor kalong. Nangno u Adam bat ke em kiyo persa kurem. Balai banga pengkre yakani ke subject namar hakani ke channel. Lengba ki comment section. Ngayo yakani ke jingkli ka baong kumni. Sngobhase pastor bapin pensyailam syapang ka jingroy. Jong ki khun ki ksiu ka em bat wadam. Namar haka Bible ublay ula tau ya ka em bat yu Adam. Bala pengka sa yaukan bat wabel. Nakata ka daw ngakwa bantip bat bapin pensyai hapdeng jongi kinong sngap. Ngakwa ban ay kublay nakamta kani ke jingkli. Ngakwar banbu ke jingkerpat ladadon ki polok ke bei ki jonga. Ki baju sngoptanat ban sngap ki kubor lengba kani ke channel. Tang nakaktin ke jong ublay larpidon kanu ke jingkli. Ngalong ubakloy banjubab ya kita ke jingkli. Da ka jingai ke jong blay. Lengba musim ku jong blay. Bada ka Bible ka belong kaktin ka bei jong blay. Sngobha banbu ya ke jingkli ke jong pi. Hakinu ki comment section. Jong kani ke channel Kasi Gospel Media. Hoy ka Bible ka krensyai ka kum na ka kitab Genesis kalonong benkong ka dekot ka baar pohnyo. De ublay ubla tau yo ubriu hakadur jong uhi ubla tau shenrang bat kentay. Ubriu ubenkong hakani ka pertay ulalong u Adam bat ka im. Kalalong ka briu ka benkong Haka bamanengkong kiladon arngot ki khun shenrang ukan bat u Abel. Ka kitab Genesis kalonong ka basaw kay thu kana yangi ba ukan ula penyapno yala ujong upara. Haka jaka jong u Abel ublay ula ay u Adam bat ka im sada waypat u khun shenrang baka kerteng ka jong u kalong uset. Genesis kalonong ka basaw ka dekot ka ba arposan. Ka im kalakot kerteng yau naba ublay kalaong ulaay hanga do waypat usambay ha kajaka u Abel. Genesis kalonong kabasan kadukot kabalay ka Bible kabatay haba u Adam uladan ulaim shispa laiposnem ula pengka ulayo ya uset bar uset anda uladap shispa sansnem ula pengka yau Enosh. Bat Enosh anda uladap kandai pusnem ula penkha yau kenan bat kumtar teter ka kitab Genesis kalonong kebesan kabatai benia ya kikhun ke jingyar perteng na Adam. Ka jingkli kalongpat nangno u Adam bat ka im kiyo persa kurem. Nangno ukai uyo la ka jong ketengah. Nangno usetru uyo ya la ka jong ketengah. Ka Bible ka klem kedaw ay ba ublay ula athaw do ka waypat ka briyo. Ya ukan ni ya uset. Ladaw ula athaw kumta. Kalong ka bamla ba ka briyo ka ba klempop ba ka nisyong bat ubriyo o balahap siya ka pop. Genesis kalonong basan ka dekat ka basaw ka Bible ka yathu. Bat kisngi u Adam hadin bolo pengka yo uset kilalong pras pasnem kabumot hadin pras pasnem pala pengka sa yauset u Adam ula pengka ki khun shenrang bad ki khun kentay kabumot bo Adam udang don shibun ki khun shenrang bad ki khun kentay ka jingkli kalong hato ka Bible ka sha ban shongkha shiparapan hooj ha ka Bible yaki kentay omju da khamjer kerteng Katkum ka kitab Leviticus kalonong ka barpo ka dekot ka bakatnyo ublay shem lasya mani shongkha shipara kata kalong ka jing bamman bat unhap ban kethi yala ka jong ka pop. Lesi ngala ban ong bagade ka jing penyaj bastar ka jong blay ha ka bam menengkong baki khun kikti u Adam bat ke im kini shong shipara nakabenta penroy ya kanik perthai nakabenta ka jingbet jingbha lese ka jingbubet ka jong ublay
kanuksa ka bangakwa ban ay hagani kapur kaju kaan kabadai yeki an ha ki surok nakamta kinongnya kali kabangi khot ki traffic laws akaktin no way kidon ki speed limits kidon ki banta ki ba omdei ban cross habadan ya ka stop light ke ka bangakwa ban ong ba kani kaan nakamta ka jingbaha jong ki kali bat kinongnya nongyang baro teng kidon ki jai kali ki ba la ban pengkhen ya kani kaan kom ki ambulance kanuksa let's say ka speed limit ka tang laipo teng ki ha ban ya nripo teng kidon ki stop signs ki ba ki de ban sange handrai ki ha ban ya khnang ba ki la ban poi wood ya unong pang sha ki hospital kumjuru kaan ya ki shipai let's say ya kibriu ha ka imlang ka salang ba umbet ban peniap brio lani om syam la sha ka an ban peniap brio henry nakamta ki nongshun ki shipai ki hap ban peniap kei ka bangakwa ban ong bakini ki ju ki an nakamta ka jingbha ublei la se yiki khun ki kti jong adam bat ka em usha nakamta ban penroi yagani ka perthai Genesis kalonong basaw gad khot kap khanyo hangni ka ong but ukan di ula itu ialah katanga kabumut ya kabrio lani kawe ni ki khun kan thai jong wadam kata kalong le si om syam la itu kum kapara ka bible ka ong la itu ialah katanga bat kala pun khun bat kala kha ya u enok hoi kum bangla dep bani puli bau abel om syam lasa sembai nama la peniap haukan ukan la pengkha ya u enok bat uni u enok umdi uta u enok uba ublei ula shimno ya u enok ula pengkha ya u irat bat u irat ula pengkha ya mehu jael ula pengkha ya methu sael bat methu sael ula pengkha ya lamet bat lamet udan arngut kitnga naka ada ulayo yau jabal naka sila ulayo yau tubal kan bat kan nama kakum ke kitab Genesis kalau nang basaw ke dekat khanyo terter Genesis kalau nang basan ke dekat ke basaw bar ke basan saisien ba u adam udon shibun ki khun shenrang bat ki khun kanthai hadin bauladan phras pa snem karta bat haka karta ka ba khandai spa laipo snem u adam ulayam u adam uyo yo uset ba uset hadin boladan shispa san snem la pangkha yaw enosh bat uset uyap haka karta khandai spa khat asnem kat kum ka kitab Genesis kalonong basan uset upangkha yu enosh yaw kenan u kenan yaw maha lalil yaw Jared yaw enok yaw Methusela bar Methusela udi ubriu uba imslam tam ha kabarthai ubaladan kandai spa reu pu kandai snem bar Methusela ula pangkha yu lamet ba lamet yaw Noah kabamut naw Adam hadu Noah kelalong hadu kumba shipho pateng ka Bible kabatai hadin jong ka jingshlai de tang prangut kiba laim Noah ba katanga ka jong laingot ki khun jong Noah ba laingot ki persa kurem jong Noah bat ki laingot ki khun shenrang jong Noah kilong Shem Ham bat Japhet Genesis kalonong bashpo ka dekat kebasan ka ong kumni nakini la penya bantai ki dolonong ki jai benriu ha ki khndo jong ki baro hala ka jong ka ktien hala ki jong ki yeng bat hala ki jong ki jai benriu Karkum ka jingkdo jong kiru shampang ba ujaphet upo shekibanta jong ka Europe usham shekibanta jong ka Asia uham shekibanta jong ka ri Afrika lengba kini kilaingot lapan roy yakani kaperthai kumni kumba ngilong ngidon ngiroy hagani kaperthai Genesis kalonong bakhatway kidukat ka bashipho hadu arpo humriyo kabatai na way na kikun shenrang jong Noah Shem long ba na Shem
hadu Abram balakot dau Abraham kilalong hadu kumba shipo pateng. Genesis kelonong bakat ar kedkot kabankong bat kabar ublay ulakot yau Abraham. Banlet syatakari kaba ublay ulalak kular. Bat ya usumbai jong unsa penroy. Bat unsalong ubaman kraw ha kani ka perthai. Katkum ka kitab Matius ka gospel katkum Matius kalonong kabankong kedkot bakatnyo. Bana u Abraham hadu David kelalong khat saw pateng. Na u David shadu ka jinglom raw ki khot Israel kelalong khat saw pateng. Na ka jinglom raw hadu u Jesus kelalong khat saw pateng. Galatia kelalong kabalai kedkot arpkhundai ka okomni. Di lada philalong kijong ukris komta ti philong usumbai u Abraham kinong yo pateng ken ka bakum ka jing kular. Ngitem Boblay ulajit yu Abraham nakasengkai ke jong banlong kata ka jaj mriu ka balak kerku. Ngi menta ngilong ka jaj mriu ka balak kerku lada ngilap pediang ya ukris ngilalong ken ki Israel bakajam sim. To ai boblay un kerku yang ngilang baro nakabenta ka brom jong blay. Amen.